naya phi Syapang ka jing susan tiu mangi ki Gen Z WhatsApp, Instagram kum juru EFB Kadai ka jing stang jong ka jing iet ka jong Hey hello, how are you? Oh hello, what do you do? Hey kong, kum no phi long Sha no phi sa, bat hang no phi shong Dat day lay mo ha iba nang Iba tiang nia banyak teks ka jing so bang Ya kamien Ngim la so thu Day ling lay tiang ngila kuasa ka kendo Hey baby call me Nga ong ap se ba iet Banga dang kling tiario nga sya tim ha mei iet Kane juk mobile teng teng nga so kum ubiet Marwe banga smart ba I love you iba iet Don muki bakam he kamar ken Ha inbox jong ki la dab da ki message Don pat ki babli ki bakerdo Teks kat ba teks rup don ki basim show Don ruki balong kung ki yung wai Nong syong umpan mi nong bukti hai re hai Kendit kensan kia at kung kitop Bundak jingkel mano white chromosomes Kani kajong ya cute so men ken Leng ba i mobile bun ki bakloy temen Da day lay mo ha iba nang Iba tiang nia banyak teks ka jing so bang Ya kamien Ngim la so thu Day ling lay tiang ngila kuasa ka kendo Hey baby call me Nga ong ap se ba iet Banga dang kling tiario nga sya tim ha mei iet Kane juk mobile teng teng nga so kum ubiet Marwe banga smart ba I love you iba iet Mobile kam day ka bas niyo What I can tapat ya long brio man brio Ladangin nang dan tendon kam hok yaka Kiso kiba mi kilong ken kiba ba Da day lay mo ha iba nang Iba tiang nia banyak teks ka jing so bang Ya kamien Ngim la so thu Day ling lay tiang ngila kuasa ka kendo Hey baby call me Nga ong ap se ba iet Banga dang kling tiario nga sya tim ha mei iet Kane juk mobile teng teng nga so